hadien jong ka jingmih jong ka khubor ha kaba ïadei ha kaba ka sorkar Meghalaya sa shisien kan request, kan pan biang ïa ka Block 1 bad Block 2 na ka jylla Assam bad pynrung shapoh ka jylla Meghalaya. Ka jingïatainia kaba shyrkhei ka la mih ha social media, ha kaba ka jingïatainia ka dei beit hapdeng ki paidbah Khasi bad kumjuh bad ki paidbah Karbi Anglong. Ha kaba ka jingïatainia ka long kaba la khluit shisha haduh katta katta, ha kaba imat lada ki ïakynduh markhmat i kumba kin shu ïa pom, kin shu ïa mait markylliang. Na ka liang jong u Karbi Anglong u la ong ba da lei lei tang shi inshi ka jaka napoh Karbi Anglong kam bit ban leit shapoh ka jylla Meghalaya, ba lada ka leit ym tip kaei kaban sa jia. Hynrei na ka liang jong ki paidbah Khasi pat ki la ong, haba ngi peit ïa ka history, ka Block 1 bad Block 2 thikna thikna ka dei hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi. Hynrei kane ka jingïatainia para kumne ka bun bha ha kaba ïa kam trai ïa kata ka Block 1 bad Block 2. Hynrei napdeng kine kiei kiei baroh pat la mih kumba katto katne pat ki Karbi Anglong ba kyrshan ïa ka jylla Meghalaya jong ngi. Ha kaba kita ki paidbah ki la ong ba ban ïa ba shim lane ban ïa kaba ai te kane ka Block 1 bad Block 2 sha ka jylla Meghalaya, ka la bha ba baroh ka khyndew jong Karbi Anglong ka bha ban leit noh shapoh Meghalaya khnang ba kan ïoh ïa ka jingïada kaba pura na ki mynder. Une uwei u la ong ba baroh ka khyndew Karbi Anglong ka dei ban leit noh shapoh Meghalaya, bad ki briew Karbi Anglong kiba trei hapoh ka kam sorkar Assam ruh la dei ban pynkut noh, bad ai ki Karbi ba kin leit phai noh lut baroh shapoh Meghalaya. Sa une uwei pat u la ong ba baroh ka khyndew Karbi Anglong bad kumjuh jong ka Dima Hasao ka dei ban leit noh plon shapoh tribal area kaba mut shapoh Meghalaya, namar ba ka khyndew tribal ka kham biang ban ïa ka khyndew non tribal. Sa une uwei pat u la ong ba lada ka Meghalaya ka kwah ïa ka Block 1 bad ka Block 2, ka Meghalaya ka hap ban shim lut noh plon ïa ka Karbi Anglong, naba ka dei katkum ka jingdawa naduh u snem 1961 ba baroh ki ri lum kin hap hapoh ka jylla Meghalaya. Sa une uwei pat u la ong balei te ka Block 1 bad Block 2 baroh Karbi Anglong ka dei ban leit shapoh Meghalaya, khnang ba ki Karbi kin ïoh long Chief Minister kumba long lem ki Garo. Bad ki don ruh kiba la ong ruh ba wat ki jaitbynriew Rabha mynshuwa ki la leh katba lah ban ïakren ban ïoh pynrung noh ïa ka khyndew jong ki shapoh jylla Meghalaya, naba ka khyndew jong ki hapoh Assam ka la shah pynjot lut ban la wan buhai shnong lut da ki poi ei hapoh ka khyndew ki jaitbynriew Rabha. Ki dang bun shuh shuh ki jingkren ki jingïacomment ki paidbah Karbi ha ka post hapoh social media. Hynrei kine ki dei tang ki khyndiat kiba nga pyni hadien ba kine ki jingkren ki la long viral ha kita ki social post kiba dei hapoh social media.